KSU Southwest Khasi Hills District haringkat ke jingas nok tilang bat ke KSU South Sampere Circle, KSU Laubak Border Area Circle, bat ke KSU Balat Border Area Circle. Mentah kesini arpu tarik nailar arja arpusa, kalau petangi ke Jingïakhih kumba kalau pun benar hakas pau tarik nailar arja arpusa, bandawa Kyntiew Kyrdan no ya ke Mawsynram CNR di Blok syaka Civil Subdivision ya ke balapan long ningkong dak jingsyong kelan mengor hayo Mawsynram East Khasi Hills District. Hakani kesini kani keseng kalau petang lingba ke Pakhang Ophis, habaroki Office Sarkar Kyrdan Mawsynram. Hakaski ke bapan bana ya kani ke Jingïakhih ke KSU kalau pentip balada ke sarkar kampatiau gimat jingdawa kan salum ru iki noilam snong ki noilam raj bat hima bat yaki riu rang ba jong kadong ka than Mawsynram ban penjur sosio ke Jingïakhih. Kumban pentip ke Mawsynram CNR di Blok kadi ke wei ki Blok hapok ke jela ke bala rimba ke bala dan mentala palat hendru artli ki snam hendrai ke basngosi ke long bakani ke mat ban Kyntiew syaka Civil Subdivision ke bakila dawa dagi postnam ke sudai tang ke mat sim kabu jong ki political parties bat ke sarkar tang ki port election hakaba haduk menta kampat urlong satya Tri kampura ka Pakhang Office mentakasni ka atrik na bapra arjar apsau apo Mawsynram sin di Blok balakhat daki lightly snat trikam jong ke KSU kata ke KSU Laubak Border Area Circle ke KSU Balat Border Area Circle bat ke KSU South Sampere Circle te halor ke jing lecturip jong ki dekhat jong kasai nilalap ba baro ki office trikam jong ka sarkar kata kentuk nadu ke office jong video ke office PHE ke office PWD ke office jong ka forest ke post office bat ka fetko bat kiwe de nilalap bat kila khang khidat lot te naklem jong ni ngisno ban ai kuble ya baro ki pat ba karpang ya kinong tre sarkar ki balai sno tilang hakani ke jingdawa jong ni ya ka sarkar ban Kyntiew Kyrdan no ya ka Mawsynram sin di Blok syaka Mawsynram Civil Subdivision te kane ka peni ba ka jingdawa jong ni ki lightly ki circle kalong ka basong nia ba haka atun riu terik mentau penai haka por khatwei siteng kan sadon biang ka Jingïakhih kenduk lang jungi ki lightly ki circle bat ki nong yalam snong jong baro snong ki bahap hapo Mawsynram sin di Blok bani pliu ni banyatai halor kani ka jingdawa jong ni sai ki lightly ki circle ni dawa jodi ka sarkar ba kadai ban sngap ya kani ka jingdawa ka jungi ka badai ka jingdawa jong padba ban Kyntiew Kyrdan no ya ka Mawsynram sin di Blok syaka Civil Subdivision kon ba ie ngi ju shat jingba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka tain em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jingba man la kasngi bale kani ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor nyim ju yo ai ka jingbam ki batay ka met ki balong ka daw jong ka jingpang anemia pat ka jingbrie jong ki kmat ba kumno ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana ki yo ya kini ka jingpang namar kim yo ya ka jingbam bantei ya ka met ka sarkar kelas Sdang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ka jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jingbam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya